fry. Sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha kyrteng kaba don bor tam ka jong u Jisu. Te kane ka dei ka dawai piles kaba ïarap bha. Te mynta kine ki sngi nga la shna da utu powder, nga ong ban kham aram, kham suk. Te hynrei ki don kiba ïadei, ki don ki bym ïadei. Te namar kata nga ong ka bha ba ngan trei minot khyndiat. Ba ki briew baroh kin ïoh khiah, namar utu powder don kiba ïadei, don ki bym ïadei. Te une pat u ïadei beit na phang. 100 na kaba 100, une u ïadei beit na phang. Te namar ba u ïadei na phang, te wat kiba la 10 snem, 20 snem kiba don jingpang piles ruh ki khiah beit. Tang ba kine kiba la da ki phew snem te ka mut, u kham slem hi, phi hap ban dih kham bun hi, bun klong hi haduh ban da khiah janai. Te kine kiba dang malu mala te ban shi ine iba nga buh ha ine bol barit. Te ka mut tang iwei ar tylli lai tylli la khiah, lada kiba malu mala. Kiba la jur, kiba la slem ki khiah beit hi. Te ka shim por khyndiat pat. Te kumno ban pyndonkam ïa une. Te mynshuwa nga shna i barit barit, nga ong dih ar tylli shi sngi. Te une uba don hynriew tylli, te ka mut u dei ba nga shna kham heh. Te dih beit iwei shi sngi, te phiah shuwa kein ba u heh kumto, te phin ym lah nguid. Pynlong shuwa hynriew tylli kumto, dih beit shi sngi shi sngi. Te 1 kynta shuwa ban bam. Ym dei re mynstep ba thylli kpoh, ym dei re da la dep bam ja mynmiet. Te 1 kynta beit shuwa ban bam, lane 1 kynta shuwa ban bam. Ha kano kano ka por, tang ba lait noh mynstep eh, bad lait noh mynmiet da dep bam ja. Te ïaleh ban kiar na kaba dih um da ïeng, leh ban kiar na kaba shong slem ha paikhana. Bad kumjuh ruh ki jingbam moida por khoit phi hap ban kiar shi syndon, namar dei na ki jingbam moida ka pynlong ïa ki khlung kiba dang rit bapli, dang shi 2 snem 3 snem ruh ki la ïoh jingpang piles. Ba mynta te ki briew ki ai Maggi, ki ai shaw, ki ai momo ïa ki khlung, ki ïa pynthied kito ki biscuit, kiei kiei kiba shna da moida, to ym long te tu biscuit uba long te tang u Marigold uto te u bha kein. Te kino kino ki biscuit kiba shna da ata u long. Te hynrei da u moida um long re, namar u ata u long direct, hynrei u moida na u ata ki ïa khleh chemical kein ban pynbang, te kam long re kein. Te ngi die shibun bha ki jait dawai. Te kane ka dawai kaba ngi dang pynmih thymmai mynta, ka dawai ban pynjah sma shyntur bad kumjuh ruh pynjah jingmih snam. Bad lada ba phi khih ki bniat te shu pyrshang, ngam tip re ka ïadei ne em, na mynta ka la sal ei ei. Tang ba nga sngewthuh haba nga pyndonkam ïa lade ka pynskhem ïa ki bniat. Te ka best bha na ka bynta kiba sma shyntur, te ka ïarap bha ban pyndonkam ïa katu ka dawai bniat ka jong ngi. Te ka dei na bynta lada tang shisien shi sngi lane arsien shi sngi phi pyndonkam, te ka mut ar taïew la dap hi lane 10 sngi. Te phi leh lai sien shi sngi ba phi sma eh ka shyntur, te ka mut tang shi taïew hi. Te ka best bha kato. Te da shoot ïa kato, shoot beit da ka kti kumto kumba nga la leh kato kawei ka video. Te 3 minit phi hap ban kyrshoot, sa phler pat kein ïa ka shyntur. Te ki dawai ki jong ngi ki bym don jingktah. Te ngam ong ba phin nguid sha kpoh, te hynrei lada kum nguid ruh nai sheptieng re kein. Te ngi ai ki dawai pynmih shñiuh, ngi ai ki dawai pynjah ñiuh lieh, ngi ai ki henna, ki powder ïong, ki dawai pang mat, te phi hap ban shim bad ka dawai ktha bad ka dawai pang mat. Te ka sabon sait khmat ruh kaba best, ka sabon sleh khlieh, te ki shampoo ruh ngi buh, te ngi ai ki sunscreen kiei kiei. Te lehse nga klet ruh ba ngan batai hangne, te phi lah ban kylli, ngan batai ïa phi ki dawai kiba ngi buh. Te wat nym sngewlehraiñ. Te don kiba sngew sheptieng ban kylli, te shu kylli kiba, namar teng teng ha por ba nga kren kumne nga klet noh, kumne nga dang ai jingkren. Nga mut ong u khun jong u Joseph la shim noh u Jakob ïa kito ki arngut. Tang kiba kha hadien pat ki dei noh jong u Joseph, hynrei nga ong khun jong Jakob la ai noh ïa Jakob. Bakla em to ban kren, te teng teng ngi klet te ka jingmut ka don da kumwei, tang ba ka jingkren pat teng teng ngi kren da kumwei. Te ngi don u jingdih ruh uba ïarap na ka bynta ka shini. Te u ïarap bha hi na ka bynta ka shini. Te tang kata hi kaba nga kwah ba ngan pyntip sha phi baroh khoit. Te ïaroh ïa u Trai.